Nga ai khublei lang ïa phi baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei kane ka sngi kaba ngi don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. U Trai u don ryngkat bad phi kane ka sngi. Wat nym sngew marwei, wat nym sngew kynjah, wat nym sngew tymang la ka jingsngew ka jong phi, phi sngew marwei, phi sngew kynjah, phi sngew kumba U Blei u jngai na phi, em, U Blei u khlem jngai na phi. U Blei u don ha syndah jong phi. La phi sngew marwei, hynrei ka dei tang ka jingsngew ka jong phi, U Blei u don ha syndah jong phi kane ka sngi. Namar U Trai hi u la dep kular lypa u ong, ngan ym ïehnoh ïa phi, ngan long ryngkat bad phi, ong U Trai Jisu Khrist. U Trai u long ryngkat bad phi, la phim ïohi ïa u, hynrei u ïohi ïa phi. La phi don hapdeng ka jingeh ruh, un ym ïehnoh ïa phi, u don ha syndah jong phi ban ïarap ïa phi, ban kyrshan, ban leh isynei ïa phi, bad U Trai un kyrkhu ïa phi, wat la phi don hapdeng ki jingeh ki jingjynjar. Ka daw wat ym duh jingkyrmen kane ka sngi, U Trai u long u nongïarap ïa phi, U Trai u long u nongap langbrot jong ka jingim jong phi, phin ym kyrduh ïa ka jingdonkam. U Trai u long u nongpyndap ïa ka jingdonkam ka jong phi. U Trai u long u nongpynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi, lada phi don hapdeng ka jingpang, lada ki khun ka jong phi ki pang, lada ki bahaïing hasem ka jong phi ki pang, lada ki hynmen ki para, i mei i pa jong phi ki don hapdeng ka jingpang jingshitom, wat nym duh jingkyrmen. U Trai u long u nongpynkhiah u jong ki. La ka ïing ka jong phi ka don hapdeng ka jingkynrum kynram ka jingeh, haba phi la duwai, haba phi la shaniah ha U Blei, ngan ong ïa phi ha ka por ka jong U Blei, ki dkhot jong ka ïing ka jong phi kin wan phai sha U Blei. Namar ka jingïeit ka jong U Blei ka bud dien ïa ki dkhot jong ka ïing ka jong phi. La ki leh kumba mon, la ki im pyrthei, la ki ïaid ha ka lynti pyrthei, hynrei haba phi la duwai, ngan ong ïa phi, haba phi la duwai, ïa ka bor U Blei un sa pynpaw ha ka jingim ka jong ki. Ka jingïeit ka jong U Blei ka bud dien, ha kawei ka sngi kin sa kdup ïa ka jingïeit ka jong U Blei, kin sa mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei, bad kin sa kylla bamut, kin phai sha U Jisu Khrist, bad U Trai un sa thaw thymmai ka jingim jong ki, bad kin sa shakri U Trai, bad kin sa long ka jingkyrkhu. Ïa kaba mynta ma phi jied beit ban ïaineh ka jingduwai na ka bynta jong ki, wat nym mynta. Bad haba phi la duwai ruh jied ban shaniah noh ha U Trai hadien ba phi la duwai. Na kato kaba khuslai, na kato kaba sheptieng, sangeh noh ïa kato ka jinglong. Haba phi la duwai, shaniah noh ha U Blei. U Trai u la ïohsngew ka jingduwai ka jong phi, bad ha ka jingstad ka jong u un trei kumno ban pynkylla bamut ïa ki. La ka jingeh ka jong phi ka don shibun mynta, kynmaw ba ki jingeh ka jong phi U Trai un sa pyllait ïa ki kawei hadien kawei pat. Wat nym tynjuh tam ïa kaba phi lah ban shah, U Trai un thaw ïa ka lad ban lait, ong ka Baibl. Ka daw U Trai un tei ka ïing ka jong phi, un tei kurim jong phi, un tei ki khun jong phi, un sa tei ki pyrsa kurim jong phi, un sa tei ki ksiew ki jong phi, un tei ïa kiei kiei kiba dei ki jong phi. Na ka daw ma phi pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai, jied beit ban duwai, ïaineh ïa ka jingduwai, bad jied ban ainguh, bad ïai pynkhraw beit ïa U Blei lyngba ka jingim ka jong phi. Bad buh beit ïa lade, ki ktien kiba phi kren ruh, kren ki ktien kiba tei, kiba ai mynsiem, ki ktien kiba don akor, ki ktien kiba jem. La ka don ka por kaba phi don hapdeng ka jingbitar ruh, tang ba pynthikna ba phim dei ban leh pop pat hapdeng jong ka jingbitar. Sumar ïa lade hapdeng jong ka jingbitar, namar lada ngi leh pop, ngi ai jaka ïa u Soitan. Lada ngi khuslai, ngi ai jaka ïa u Soitan. Lada ngi sheptieng ruh, lada ngi ai jaka ïa u Soitan, lada ngi leh kano kano kaba sniew, ngi ai jaka ïa u Soitan. Ïa ngin ym ai jaka ïa u Soitan. Namar ka kam jong u ka long ban pynjot, ban pynsniew phom ïa ka jingim ïa ka ïing ka sem. Pynban ngin jied ban ai jaka ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Da kaba ngi leh beit ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi. Jied ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kata dei ka jingai jaka ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong phi. U Trai un sa kyrkhu ïa ka kam ka jam jong phi, la phi don hapdeng ka jingkyrduh, hapdeng ka jinghiar ka ïoh ka kot, hapdeng ka jingbymbiang ha kiba bun ki bynta. Kynmaw ïa kane kawei, haba phi bud ïa U Trai, U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Phin ym kyrduh, namar U Trai u long u nongïalam jong phi te. Haba phi jied ban bud ïa U Trai, ngan ong ïa phi, ki jingkyrkhu kin wan tuid ïa ka jingim ka jong phi. U Trai un pyndap ïa ka jingkyrduh jong phi katkum ka jingkynrei spah jong u ha U Khrist Jisu, ka ktien ka jong U Blei. Phi jan sha U Blei, phi wad ïa U Blei da ka don ka jong phi, phin ym kyrduh ïa kiei kiei kiba bha. Ma nga ma phi te tang ban shu leh beit ka mon ka jong U Blei, tang ban shu aiti shuh shuh ïa U Blei, tang ban shu shaniah beit, tang ban shu beh brai beit sha kaba kynja mynsiem. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ïa ngi. Ai ba kata kan long ka jingjied jong ngi hangne ïa U Blei ha kane ka sngi. Ban pynsngewbha ïa u, ban leh beit ïa ka mon ka jong u. Shuwa ba ngan duwai na ka bynta jong phi ha kane ka sngi, ba U Blei un pynkhiah ïa phi, pynkhiah ïa ki dkhot jong ka ïing ka jong phi, U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Shuwa ba ngan duwai, ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw shuwa ïa ka ktien ka jong U Blei na ki jinghikai ka jong U Jisu Khrist. Kumno ba U Blei un ïoh ban trei ka jingim jong ngi, ba U Blei un thaw thymmai ïa ngi, U Blei un thaw thymmai ka ïing ka jong ngi, U Blei un pyndep ïa ka jingthmu ka jingim jong ngi. To ngin ïa peit bad nga ïa ka jinghikai U Jisu Khrist na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 13, 14, ka ong kumne. To bsut lyngba kata ka khyrdop kaba khim, naba kaba kylluid kata ka khyrdop, kaba jlan ruh kata ka lynti kaban ïalam sha kaban jot. Bad bun kiba ïa bsut na ka. Hynrei a kaba khim kata ka khyrdop, a kaba wit ruh kata ka lynti kaban lam sha kaban im, a ki long khyndiat kiba shem ïa kata. Ngi hangne don artylli ki khyrdop kiba U Jisu Khrist u hikai hangne. Kawei ka dei ka khyrdop kaba kylluid, kawei pat ka dei ka khyrdop kaba khim. Kane ka kren shaphang ka jingjied. Artylli ki jingjied. Kaei ka dei ka khyrdop kaba kylluid? Hangne ka dei ka khyrdop kaba kylluid, kaba jlan ruh kata ka lynti kaban ïalam sha kaban jot. A shibun bah kiba jied ban ïaid ha kata. Kaei ka dei ka khyrdop kaba kylluid? Ka khyrdop kaba kylluid ka dei ka jingim kaba im katba mon, ka jingim kaba leh katba sngewbit, ka jingim kaba kwah beit ban shu pynhun beit ïa ka jingkwah brai jong ka doh. Kata ka dei ka khyrdop kaba kylluid. Ka jingim kaba lah ban im katba mon, kaba ïasyriem pyrthei, khleh pyrthei, ka jingim kaba jngai na U Blei, ka jingim kaba leh pop, nga lah ban ong, ka jingim kaba ïaleh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Kata ka dei ka khyrdop kaba kylluid. A bun kiba ïaid ïa ka, ka mut bun kiba jied ban ïaid ha kane ka khyrdop kaba kylluid. Namar ba lah ban leh katba mon, lah ban im katba mon, pynsngewbha beit ïa ka jingkwah brai jong ka doh. Im ka jingim kaba shu enjoy beit ïa ka jingsngewbha pyrthei. Pynban kane ka khyrdop kaba kylluid ka ïalam pynban sha ka jingjot. Phi hangne, wat peit ïa ka khyrdop, peit sha lyndet jong ka khyrdop. Ka lah ban kylluid naba sdang, pynban ka ïalam pynban sha ka jingjot. Ka mut lada ngi jied ban ïaid ha ka jingïaid lynti kaba im katba mon, leh katba mon, pynsngewbha beit ïa ka jingkwah brai jong ka doh, lane pynsngewbha briew. Phi, ka khyrdop kaba kylluid ka dei ka jingim kaba pynsngewbha briew, kaba leh pop. Ha kaba kut hi ka ïalam sha kaban jot, ka mut kan pynpoi dujok ïa kita ki briew kiba jied ban ïaid ha kane ka khyrdop kaba kylluid, kaba im sngewbha pyrthei. Kata dei ka khyrdop kaba kylluid, kaba bun kiba jied ban ïaid ïa ka. Namar bun paralok palat ha kane ka khyrdop kaba kylluid. Sngewbha beit tang bad ki paralok beit. Hynrei kaba kut hi kaban ïalam sha kaban jot bad kaban pynpoi dujok pynban. Ka daw wat ju peit ïa ka jingkylluid jong kata ka lynti, pynban kaban ïalam pynban sha ka jingjot. Ka khyrdop kaba kylluid ka long kumne, ka shu ïar tang naba sdang. I kumba suk, i kumba kmen tang naba sdang, i kumba enjoy bha ba sdang. Tang ba kat nang ïaid nang ïaid, ka ïalam ban sha ka jingim kaba kordit, kaba kthang, ka jingim kaba suhsat, ka jingim kaba duh jingkyrmen, bad ka jingim kaba pynpoi dujok shisyndon. Long thik kum u khun sarong awria. Hadien ba u la pan ïa ka bhah ka jong u na u kpa jong u, u la mih na ïing u kpa jong u. Phi tip ne em, u khun sarong awria u dang mut ba ynda u la mih na ïing jong u kpa jong u, u dang mut ba u la laitluid? Em, ym dei ba u laitluid. Shisien ba u khun sarong awria u la mih na ka ïing u kpa jong u, ka dei ka jingsdang jong ka jinglong mraw. Ha ka por kaba u sdang ban mih na ka ïing u kpa jong u, ryngkat bad ka spah kaba u don, ka pisa ka tyngka, ryngkat shibun ki paralok, ryngkat ka jingsngewbha pyrthei kaba u im hangto. Sngew kumba enjoy bha ka jingim, sngew kumba sngewhun bha ka jingim kaba u im haba u la mih na ka ïing u kpa. Hynrei ha kaba kut pat ka jingim jong u, u poi pynban ha sem sniang, ha ka jaka kaba kordit shisyndon. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba u khun sarong awria te, hadien ba u la don ha sem sniang, u sngewthuh ba u la poi ha ka jaka kaba u kut lad, u jied ban wan phai biang sha ka ïing u kpa jong u, bad sa shisien pat u ïoh biang ka jingim kaba thymmai. Ngan ong ïa phi, ka jingim kaba ïaid katba mon, kaba leh katba mon, kaba kynhun ïa ka jingkwah brai jong ka doh, kaba pynsngewbha briew, kaba leh beit ïa ka jingleh kaba pynsngewbha beit ïa lade bad ïa ki briew. Ngan ong ïa phi, ha kaba kut hi, kum kata ka jingim kan ïalam pynban sha ka jingkordit, sha ka jingbabe, sha ka jingim kaba jot. Don bun bah ki briew kiba jot kiba phra ha kine ki sngi dei namar ba ki jied ïa kane ka khyrdop kaba kylluid. Ma nga ïa phi te, ngin ym jied ïa kane ka jingim kaba katba mon. Lada ngi im katba mon, ka mut ngi la jied hi ka lynti kaba kylluid, ngi la jied hi da ka khyrdop kaba kylluid. Lada na pdeng jong phi phi la ïaid ha kaba kum kata ka lynti kaba im katba mon, ka la dei ka por ban kylla ngut noh, ban ai noh ïa ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist, bad lyngba U Jisu Khrist un ïalam ïa phi ba phin ïaid pat ha ka lynti kaba khim. Kaei ka lynti kaba khim, lane kaei ka khyrdop kaba khim? Ka khyrdop kaba khim ka dei ka jingim kaba ngim lah ban leh katba mon, ngim lah ban leh katba ngi sngewbit. Ka lynti kaba khim, lane ka khyrdop kaba khim, ka dei ka lynti kaba pynsngewbha ïa U Blei, ka lynti kaba ngim lah ban ïakhleh pyrthei em. Ka dei ka lynti riewblei, kaba ki rai kiba ngi rai ruh ym dei da ka jingjied ka jong ngi, ym dei da ka jingkwah jong ngi. Ki rai kiba ngi rai ruh ki dei kiba wan na ka khet ka jong U Blei. Ka lynti kaba khim lane ka khyrdop kaba khim ka dei ka mon ka jong U Blei. Lada phi kwah ban ïaid ha ka lynti kaba khim, lada phi kwah ban jied ïa ka khyrdop kaba khim, ka mut leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong hangne ba kata ka khyrdop kaba khim, a kaba wit kata ka lynti, pynban ka ban lam sha ka ban im. A khyndiat kiba shem ïa ka. Ai ba ma nga phi ngin shem ïa kane ka lynti kaba khim. La ka wit eh na ba sdang, la sngew kumba jynjar eh ha kaba sdang ban ïaid bad U Trai. Ym lei lei, ka lah ban khim eh, ka lah ban wit, namar balei wit, balei jynjar? Namar phi sdang ban im riewblei, phin duh lut ïa ki paralok. Ki paralok ki jong phi kin ym sngewtynnat shuh ïa phi. Phi im marwei, teng teng phi hap ïaid marwei hi ruh, namar ym don shuh paralok. Namar phi im marwei te, namar phi ym lah shuh ban ïakhleh pyrthei te. Da ka daw, lada phi don ha ka jaka trei, ki ïatrei lang lehse ki lah ban im katba mon, ma phi pat phim lah ban im katba mon, phi im riewblei, phi im khuid, phi im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, teng teng phi duh paralok, phi hap ban don marwei. Tang ym lei lei, lada phi don marwei ruh, phi don bad U Trai pat. Nga ong ïa phi, la ka wit na ba sdang, la phi shah kren beiñ. Namar balei? Phi ïaid ïa ka lynti khim, phin shah kren beiñ, kin ong ka leh riewblei, ka leh hok, ka leh angel, ka leh pastor, ki lah ban ong kumta ruh. Ki lah ban kynnoh ïa phi jait pat jait. Tang ym lei lei, la ka khim, ka dei ka khyrdop, tang ba ka shu khim tang da ba sdang. Khyrdop kaba khim ka ban lam sha ka ban im. Ka mut ka khyrdop kaba khim ka lah ban jynjar na ba sdang, phi lah ban shah kren beiñ na ba sdang, phi lah ban shah kynnoh, phi lah ban shah leh beiñ lehse. Lehse kim sngewtynnat shuh ïa phi. Ki lah ban pynshitom beiñ ïa phi ruh. Hynrei ngan ong ïa phi, kata ka dei tang ka jingsdang. Ka khim na ba sdang. Hynrei katba phi nang ïaid, nang ïaid bad U Trai, katba phi nang leh, nang leh ïa ka mon ka jong U Blei, ka ïalam ïa phi sha ka jingim kaba jop, kaba roi kyrhai, kaba seisoh, kaba khiah kran, sha ka jingim kaba la kyrkhu, sha ka jingim kaba phi ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong U Blei, sha ka jingim kaba phin long ka jingkyrkhu sha kiwei ruh. Kata kaba sngewtynnat, na ka daw wat ju peit ïa ka khyrdop, ka lah ban khim na ba khmat, pynban ka ban ïalam pynban sha ka jingim kaba roi kyrhai. Kaei ka jingim kaba roi kyrhai? Ka jingim kaba roi kyrhai ka dei ka jingim kaba phi jop ïa ka pop, phi jop ïa u Soitan. Kaei kaei kaba phi leh na bynta U Trai, ym dei shuh da kaba pynbor, da kaba kmen phi leh ïa ka mon ka jong U Blei. Na ka daw, ïa ngin jied ïa ka khyrdop kaba khim. Wat peit ïa ka khyrdop, peit sha lyndet jong ka khyrdop. Ka khim ka khyrdop, tang ba sha lyndet jong ka khyrdop pat ka don ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem, kaba khraw, ba U Blei u la pynkhreh ïa phi. Katba ka khyrdop kaba kylluid, hynrei sha lyndet jong ka pat ka don ka jingjot kaba ap ïa kita kiba ïaid ha ka khyrdop kaba kylluid, ka mut ka jingim kaba mon. Ngan pynkynmaw biang, ka khyrdop kaba kylluid ka dei ka jingim kaba im katba mon, ka dei ka jingim kaba khleh pyrthei, ka dei ka jingim kaba pynhun beit ïa ka jingkwah brai jong ka doh, ka dei ka jingim kaba pynsngewbha briew. Kata dei ka khyrdop kaba kylluid. Wat jied ïa kata, hynrei jied ïa ka khyrdop kaba khim. Ngan ong biang, kaei ka khyrdop kaba khim? Khyrdop kaba khim ka dei ka mon ka jong U Blei. Ïa ngin leh beit ïa ka mon ka jong U Blei. Shisien ba phi la sdang ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, phi la ïaid ïa ka khyrdop kaba khim, bad ka jingmih ka long ka jingim, ka jingkyrkhu. Kiei kiba U Blei u la kular kin tuid lut da ka jingim ka jong phi. Ïa ngin jied ïa ka lynti ka jong U Blei, ka long ka khyrdop kaba khim kein. Ngan artylli ka jingjied, ka khyrdop kaba kylluid bad ka khyrdop kaba khim. Nga phi te ngin jied beit ïa ka khyrdop kaba khim, kaba long ka mon ka jong U Blei. kaba pynsngewbha ïa U Blei. Haba ngi pynsngewbha ïa U Blei, un ai pat ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong ngi. Ngi kwah shibun bha ka jingkwah. Ngi kwah ba ka ïing U Blei un kyrkhu, ngi kwah ïa ka jingkoit jingkhiah, ngi kwah ban jop ban roi ban manbha, ngi kwah ban jan sha U Blei, khamtam ngi kwah ban poi sha U Blei. Haba ngi pynsngewbha ïa U Blei, un ai lut ïa ka jingkwah jong ngi baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin pynsngewbha ïa U Blei. Ïa ngin kiar na kaba sniew namar kaba sniew ka pynpep ïa ka jingkyrkhu. Ïa ngin shakri U Trai da ka dohnud baroh. Bad ïa ngin jied ban long jingkyrkhu ïa kiwei pat kiba don hajan jong nga jong phi. Ïa ngin siew kylliang ïa kiwei da kaba bha beit ha kano ka jaka kaba phi don. Ngan duwai na ka jong phi kiba pang kiba shitom, U Blei un pynkhiah ïa phi. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ha kane ka sngi ko Trai ban ainguh ïa me. Namar me don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi ko Trai. Nga tip skhem ba kane dei ka sngi kaba men leh ki kam ba, kane dei ka sngi kaba men pynkhiah, kane dei ka sngi kaba men thaw thymmai, kane dei ka sngi kaba men ïashem ïa ki jingdonkam. Kane dei ka sngi kaba Trai, A Blei, men ïalam ïa ka jingim jong ngi ban pynpoi ïa ngi sha ka jaka kaba men ïoh ban kyrkhu, men ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong me ha ka jingim jong ngi. Nga duwai na bynta kiba sngap ïa ka ktien ka jong me, ïa don na pdeng jong ki kiba pang. Trai, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga shim ïa ka iktiar bad nga wan pyrshah ïa ka jingpang jingkhrew kaba snoh ha ka met ka jong ki. Nga beh, nga shop, nga tmak ïa ka jingpang, ka dei ban mih noh ha kane ka sngi, ka dei ban um ïa ka jingpang. Da ka kyrteng bad da ka snam U Jisu nga kren ïa ka jingkhiah kan tuid noh ha ka met ka phad ka jong ki. Pynkhiah ïa ki khyllung, Trai Jisu A Blei, ha kane ka sngi. Pynkhiah ïa ki khun ki jong ki ha kane ka sngi ko Trai. Pynkhiah ïa ki hynmen ki para. Pynkhiah ïa ki kmie ki kpa kiba pang kiba shitom. Pynkhiah ïa ki bahaïing hasem kiba pang kiba shitom ko Trai, kiba don ha hospital lane kiba thiah pang ha ïing ko Trai. Pynkhiah ruh, A Blei, ïa kita kiba sngap ïa ka ktien ka jong me hapdeng jong ka jingpang ka jingshitom kaba ki sngap. Kren ïa ka jingkhiah ha ka met ka jong ki. Long khiah ma phi ha kane ka khyllipmat da ka kyrteng U Jisu. Long khiah ki khun ka jong phi. Long khiah ki bahaïing hasem ka jong phi kiba pang da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga pynbna ïa ka jingpynkhiah kaba kynja Blei kan tuid noh. Don kiba don hapoh ICU kibym tip briew shuh, nga kren ïa ka kti ka jong me, A Blei, men kner ban ktah ïa ki, ban shna ïa ka met ka jong ki, kin peit mat, kin, Trai Jisu, kin kyndit bynriew biang shisien ko Trai. Don kiba la tlot lut ki dkhot met ki jong ki, kiba la sniew ki khlai, kiba, Trai Jisu A Blei, kiba don ki maw, A Blei, hapoh ka met ka jong ki, kiba don u cyst, kiba don tumor ko Trai, kiba don ka jingmong ha ka met ka jong ki, kiba don ka gastric, kiba don ka acid, kiba don ka jingkiew ka shini, ka jingkiew ka BP, A Blei Trai, kiba don ka jingdap shadem, kiba, Trai, kiba don ka jingpang cancer, kiba don ka jingpang kiba har rukom ha ka met. Da ka kyrteng U Jisu Khrist nga beh ïa ka jingpang jingkhrew kaba snoh ha ka met ka jong ki. Da ka kyrteng U Jisu nga kren ïa ka jingpang kan um, kan duh bor shisyndon, kan tyrkhong ïa ka jingpang, long ba la sait noh ïa ka jingpang, long ba la weng noh ïa ki maw, ki cyst ko Trai na ka met ka jong ki, long ba la pynkhuid noh ïa ka met ka jong ki na ka jingpang, da ka snam bad da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga pynbna na kane ka sngi. To phin long ba la pynkhiah noh da ka bor ka jingjngem snam ka jong U Jisu Khrist. Ktah ïa ki, shna ïa ka met ka jong ki, pynthymmai lut ïa ki dkhot met ka jong ki baroh. Nga kren ïa ki dkhot met kin im, kin treikam, kin sdang ban khiah kran naduh khlieh haduh kjat ki dkhot met ka jong ki ko Trai. A Blei, men kyrkhu ruh ka jingsumar kaba ki ïoh, kiba don kiba hap ban ïaid lyngba ki doktor, ki nurse, ki dawai dashin, ki jingsumar bapher bapher, don kiba hap ban ïaid lyngba ki operation, lyngba ki surgery ko Trai, nga duwai ba men kyrkhu ïa ka jingsumar kaba ki dei ban ïoh, A Blei. Kyrkhu ki dawai kiba ki dih, A Blei ko Trai. Kyrkhu ka jingsumar jong ki doktor, kin sumar dei biang, kin ym bakla, kin ym leh tyrti pynban, kin ai ka jingshakri kaba dei biang. Kyrkhu ïa ka hospital kaba ki leit ko Trai Jisu A Blei. Nga duwai ruh kumjuh, A Blei, na ka bynta ka ïing ka sem jong ki ha kane ka sngi, iwei pa iwei, tei me ka ïing ka jong ki, thaw thymmai lut ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong ki, pynbeit ïa ka jingim jong u kurim jong ki, ïa ka kurim jong ki, pynbeit ïa ki khun ki kti, pynbeit ïa ki pyrsa kurim, pynbeit ïa ki ksiew ka jong ki, pynbeit ïa ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa, pynbeit lut ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong ki. Ktah ïa ki ba kin wan sha ka jingkylla ummat. Pynphai ïa ki sha me ko Trai. Pynlong ïa ki ba kin sdang ban sliang Blei nangne shakhmat. Pynkhuid ïa ka jinglong kaba sniew na kaei ko Trai. Sait na ka snam jong me ka jinglong basniew, ka jingmut basniew. A Blei Trai, ka jinglong kaba khlem akor, ka jinglong kaba sait lah, ka jinglong kaba ïaleh pyrshah, ka jinglong kaba awria, kaba klim, ka jinglong kaba thok, kaba tuh, kaba shukor, kano kano ka jinglong kaba sniew long ba la weng noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nazareth naduh kane ka sngi. Kren ka jingpyllait kan wan ïa kita, kren ka jingthaw thymmai ka jong me kan wan ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Tei ba me ka ïing, wallam ïa ka jingïeit ka jinglong kawei. Synshar me ka ïing ka sem ko Trai. Kano kano ka mynsiem bymman kaba rung ha ka ïing ka jong ki nga beh ïa ka bor ksuid bor khrei ka mynsiem bymman ka dei ban mih ban kynriah na ka ïing ka jong ki. Pyndap ïa ka ïing ka jong ki da u Mynsiem Bakhuid. Pyndap da ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai. Kyrkhu ruh ka jingtrei jingktah kamai kajih ka jong iwei pa iwei ha kane ka sngi. Pynman bha pynseisoh ma me ïa kaei kaba ki trei. Trai men kyrkhu ba kin ïoh nong ha kata ka kam kaba ki trei ko Trai. Ïa shem lut ïa ka jingdonkam jong ki ha kane ka sngi. Pyndap ma me ka jingkyrduh ka jong ki ko Trai. Pyllait ïa ki na ka jingeh na ka jingjynjar ko Trai kaba ki man. Ba Trai ïalam ïa ki ha kane ka sngi ko Trai. Kyrkhu ïa ki khynnah skul, kyrkhu ïa kiba don hapdeng ka jingpule, kyrkhu ïa kiba wad kam wad jam ko Trai men ai ki kam, pynïoh ïa ki ka kam ko Trai. Kyrkhu ïa kiba dap ram kin lait noh na ka ram ka shah. Kyrkhu ruh kumjuh na ka bynta kiba don hapdeng ka court case, A Blei kin jop A Blei na ka bynta kata ka jingïaleh ka jong ki ko Trai. A Blei kyrkhu, A Blei kiba donkam ïa ka pisa ka tyngka, kiba donkam ïa kano kano ka jingdonkam. Kyrkhu kiba, Trai kiba pynkhreh ka jingkyntiew kurim ko Trai. Kyrkhu kiba don hapdeng ka birthday ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ïa kano kano ka jingtrei ka jingktah ka jingkamai ka jong ki. Kyrkhu ka jingleit jingleit ka jong ki ko Trai. Kyrkhu ka ïing ka jong ki ko Trai. To ka jingpynman bha ka jong me kan wan ha iwei pa iwei nangne shakhmat. Pynman bha ïa ka kam jong ki, pynman bha ïa ka ïing ka jong ki, pynman bha ïa ka jingïadei ka jong ki. To ka snam u Jisu Khrist kan tap ïa iwei pa iwei ha kane ka sngi. To ka jingdon ryngkat ka jong me kan long bad ki, to ka jingsharai Blei ka jong me kan long bad ki, to ka jingïada ka jong me, to ka jingpynkhiah ka jong u Jisu Khrist kan tuid noh ha iwei pa iwei ha kane ka sngi ko Trai. Nga aiti noh ïa ki kti Blei ka jong me. Trai nga ainguh, nga sngew ïa ka jingduwai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist uba Nasareth nga duwai. Amen. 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 To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa ngin jied ban leh ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ka mon ka jong U Blei ka dei ka lynti khim, ka lynti kaban ïalam ïa phi sha ka jingim hi.